jingpule na kita bu isaya nongi thu lupa kalanong kabasan po kadukot saw hadu kindai. Utrai Blei ulai hanga ya uthliet nonghi kai kana mangandup nang banshan da ktien ya ubathan manla ka step ukersiu upen kenden ya kashkor junga bansngap kum kitu kibasha hi kai. Utrai Blei ulapli ya kashkor junga ngamshem pen ngamshem pai da dien ngalapin sha da ka ingdong ya kibasho yanga bada ki ngam ya kitu kibaput ya unyu tumo jonga ngamshem tap yala ka khman na ka jingle ran bad ka jing bentiu na bau try Blei u yarab yanga ngamshem shayong kumta ngalapin yala ka khman kum umau shamong bat ngatib bangan om sha leran uta ubapen san yaga udon hajan uban yele yanga yangin yayeng lang ubadan daw persha yanga ai unwan shajan jonga hakmi utrai Blei yarab yanga ken uban penram yanga maki baro kin saprat kum kajan pong uknyang unsabam lut pon yaki ktien jong utrai kasam handri pukandai kadkot nyo hadu kandai arpo hadu arpoi laipo but laipo ar hadu laipo lai namar jong meken ngalasha ken no new yaga khmat jonga latap da kaleran haki henmen para ngalakella unong way haki khun kakmi junga kum umender naba ka jingshidrhem ya ka ying jome ka bamdu yanga kum kading ki jingkran ben kitu ki bakran ben yame ki one hab halor junga ki jingkran ben ki la pen pa ya ka do nut junga kumta ngalakut lan ngalawat banyo jings ngulem om shem don satya bandon nong pentngen kineru ngam shem kila ai yanga da ko sang kum kejinbam haba ngasliang kila ai yanga da ka sirka bandi ngan yero yau Blei da ka jingruai ngan pen kraw ya da ka jing ai ngu ki baduk rangli kin sayo ya kane but kin skobha ki bawat shida yaw Blei kin skokmen na bau try usngam ya ki bakerdu but iben yala ki briu ki basa bendi ka gospel kat kum Matthews bukhuj kalandong ka baarpun riu karkhot khatsaw hadu arpusan the way na ki khat armod ki sanran ubakarteng Judas Iscariot ula lecha ki ramba lingdo bad ulaong pin ai ayu yanga lada nga IT ya Jisu hapi kila terwa hau laipos bai rupa nadu kata Judas ulawat lad ban IT no ya Jisu hagasngi beningkong jong ka jing khawai ukpu khlem than kisanran kilayawan shaw Jisu bad kila kili yo hangno mi kwa bangin let pen kre ya ka jingbam khawai paskha na ka benta jonge khilet shawe ubriu hapo nong ba ulaong haki bad ya thu hau unong hi kai uphaong paya jonga kala poi kisanran jonga patnga ngin yubam paskha haying jongphi kisanran kilale kumba laptha Jisu yaki bad kilapen kre ya ka jingkhawai paskha enda lakem yongren Jisu bad ki khat armut kisanran kilaya shombam kadba kidang yabam Jisu ulaong ngayathu ya phi uway na phi unsadino yanga kisanran kila kulmar jingmod
but ubay hadin ubay kilas dang ban kili kenrat day mangamo u Jisu u ktien uday ubay ubalawi kpu ha kapliang ringkat bat nga ubandino yanga ukun ubriu unyap kumba ong kijentho Henry Gordon ya uta ubandino ya ukun ubriu kanjin dalabha ya uta ubriu lada om shem lakha yo u Judas unong shed kala ulakren kenran day mangamo ulakili u Jisu la ktien hoy mami ken ka gospel jong utrai